Yn ïaroh bad yn pyndonkam burom man la ka por. Yn ïaroh bad yn pyndonkam burom man la ka por. Yn ïaroh bad yn sngewnguh man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong ha shakam mon U Blei U Kpa badonbor baroh, nangta un wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. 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 Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong me. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong me. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong me. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong me. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong me. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong me. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong me. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong me. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong me. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong me. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Lithani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ïada ïa ngi na ka jingdujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka thlong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi wan nguh ngyndem ïa me na ka bynta ka jingïeit jong me ha kane ka por bakhuid bakhyndiat. Kane ka long ka por ba dap da ka jingisynei. Bad ka pyrthei baroh kawei ka ïoh pdiang ïa ka jingisynei jong me. Ngi wan aiti ha me ïa baroh ki khun jong me ki bym pat sngewthuh bad shemphang ïa ka jingkordor jong ka jingisynei ha kane ka por. Ai ba ma ki ruh kin ïamad ïa ka jingaiei lyngba ka jingduwai kaba ngi pynlong mynta. Ngi aiti ruh ha me ïa baroh ki khun kiba donkam ïa ka jingïeit jong me mynta. Lehse ki donkam ïa ka jingïeit jong me, ka bor jong me halor jong ki, halor ka met ka phad jong ki, halor ka mynsiem jong, halor ka jingim mynsiem jong ki, halor ka jingdonkam jong ki baroh kawei. Jisu, jubab ïa ki baroh katba ki duwai ryngkat bad me. Wat lada kim lah ban don markhmat bad me, ki dang thrang ïa me lyngba kane ka channel bad ki dang duwai ryngkat bad ngi ha kane ka por. Me nang peit ïa ki baroh bad man la ki ïing ka sem ba duwai bad ngi. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa ki katba ngi puson na ka Salm 138:6 ter ter. La U Trai u don shajrong, u peit ïeit ïa ki bapop, hynrei ïa ki basarong u peit na jngai. La nga ïaid hapdeng ka jingjynjar, me rieh ïa ka jingim jong nga, katba ki nongshun ki bitar. Ka kti kamon jong me ka pyllait ïa nga. U Trai un sa pyndep ïa kaba u la thmu ïa nga. Ka jingïeit jong me ko Trai ka sah junom. Wat ïehnoh ïa uba me hi me la thaw. Ryngkat bad kane ka Salm ngi duwai mynta ko Trai Jisu ïeit, ïarap ïa ngi mynta. Ïarap ïa ngi baroh da ka bor jong kane ka ktien. Me nang ïarap ïa ngi ha ka jingjynjar jong ngi. Katba ngi ïaid hapdeng ka jingeh babun jait, me nang wan ïarap ïa ngi. Ko Jisu, pyllait lut ïa ngi na ki nongshun jong ngi, pyllait lut ïa ngi na u ksuid u khreh, pyllait lut ïa ngi na ki jingpang, pyllait lut ïa ngi na ka kñiang, na ki kñiang na ka met ka phad jong ngi, pyllait lut ïa ngi na ki jingjynjar babun jait kaba ngi ngop ha ka jingim jong ngi, pyllait lut ïa ngi na ki pop baroh, pyllait lut ïa ka ri, ïa ka pyrthei baroh kawei na ka jingsarong jingim jong ngi, na ka jinglong jong ka pop, na baroh ka jingmong hapoh ka mynsiem jong ngi babun ngut. Ko Trai, ai bor ïa ngi mynta bad me nang ïarap ïa ngi da ka jingïeit jong me. Ko Jisu, kner la ka kti jong me halor jong ngi iwei pa iwei. Ngi wan aiti ha me ïa baroh ki hynmen ki para jong ngi, ki mei ki pa jong ngi kiba kwah ïa ka jingduwai, kiba thrang ïa ka jingduwai. Jisu, lyngba kane ka jingduwai kaba ngi pynlong, me nang kyrkhu ïa ki. Ai baroh kiba shim bynta lang bad ngi ha kane ka khyllipmat kin nang ïoh pdiang ïa ka jingaiei jong me halor jong ngi lyngba ka jingïeit ha kaba ki duwai mynta. Ko hynmen ko para, duwai da ka jingngeit, lada phi thrang ïa U Jisu un jan bad phi, lada phi khot kyrpad ïa u un wan jan bad phi ban kyrkhu ïa phi. Lada phi khot kyrpad ïa u na ka bynta ka jingeh ba bun jait, un jubab ïa phi. Namar U Trai U Blei u long uba shahshkor ïa ka jingkyrpad jong ngi ki khun kiba tlot. Ha u dang peit na jrong ïa ngi kiba hapoh. Bad un sa nang kyntiew burom ïa ngi lada ngi aiti lut ïa ka jingeh ba bun jait jong ngi. Phi kiba pang kiba shitom, kyntiew ïa ka jingbam jong phi sha U Trai. Pan ïa ka bor thymmai halor jong phi mynta, halor ki dkhot met jong phi. Ai ka bor Jisu nang wan rung halor ki dkhot met jong phi, halor ki bynta kaba phi sngew pang, phi sngew shitom. Ai ba ma phi baroh kiba khuslai jingmut, kiba duh jingkyrmen, ki nang ïoh jingtngen lem bad kane ka jingduwai kaba ngi pynlong mynta. Ko hynmen ko para, ïaroh ïa U Trai Jisu uba don ha khmat jong phi ha kane ka sakramen. Katba phi dang ïohi ïa u, ïohi ïa u markhmat, ïohi ïa u ha syndah jong phi, ha ïing jong phi, ha ka kamra ba phi thiah, ha kaba phi duwai na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong phi. Ai un nang pyllait lut ïa phi na ka jingteh jingkut, un nang pyllait lut ïa phi na kaba phi kit ram. Ai ba phin nang ïoh bor thymmai mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen.